ke kata ka shortcut sya kata ka jingjob phim dan kam pisa phim dan kam ban tristom bat kata ka trick jonga kan trikam 100% om tang 100% Henry chispa away person garanti ngan garanti pi Kula yapi ki pelok ki bi jonga manga ngade remingson bamon menta kasengi ke video jonga kan long ke video ka bak hanbor ba bat ka bas ngau tenat bahan nang ta jampi ka benta ka ba ngin sa ya kran hakane ke video jonga ta singalong ka rokom ka ba suk ba lani ka shortcut method jong ka jing em jongi kumno ngin ka mai pisah kumno ngin yo ya kata ka jing job haka jing em jongi ya kata ngin sa ya kran hapo jong ka video jonga menta kasengi de namar kata ngoong bahkan ne ke video jonga ka long ke video ka ba interesting ba bat ka ba hanbor ba nakam ta jampi de namar kata pek ya kan ne ke video jonga nado bastang hado banakut bapin yo ya ka jingker khu lengba jong kan ke video jonga mentakasi lada fina wan ha sin ka banangkong hapo jong ne ke channel jongi wanam click ban subscribe ya kan channel namar shibun ki jingker khu fin yo lengba jong kan ke chih ka jonga tungin stang so are you ready let's jump into the video hatu fitip ke kata ka ba kortam ka batan ha ka jim jompi to yet hoenga hatu fitip ke kata okay let me tell you kade ka jabeng jompi and that is your mind fitip baro ka spa ba ka dan hang ni ngi wat ya spa ba keleng saudong jong ke perthe Henry ngimtip ba ka spa ba kodor ka dan hapok jong ni ke jabeng jongi uwe unong tik siar na ka we ka park siar ka ba krautam jong ke perthe uong ba ka hidden treasure is in here that is remain on dock ka siar ka ba kortam ka badan haka jabeng jompi ka ba himpati bon ki bru ki ba wat ya kita ke treasure ki bawat dia kita ki marpok khandau syakilom syakiwa syaki klau syaki betap Henry kimtip ba kata ka marpok khandau ka baram na baram dor tam kadon pok jong ka jabeng jumpi kade ka brain jumpi kade ka mind jumpi because the whole wealth is here ngan ongi pi hu khabar bagi khamat jumpi sipang bar sumundur yo hati perkhat yo hati unwan ha ka jabeng jumpi ladangan ongi pi mundur yo using uba syang ha klau bakerhu ha klau using unwan hapok jong ka jimut ka jim perkhat ka jongpi kejuk ngan ongi pi ba ladangi perkhat ya kata ka aka kan wan ha ka jimut ka jim perkhat ka jongi kani kejuk ka trik ladafi pendon kam ya ka spa ladafi mundur ya ka jing ruspa pin salong ka ruspa ha ka bekasi Henry ladafi perkhat ya ka jingduk kan wan tap ya ka jing im ka jongpi whatever a human mind can think about it can create tin ko ya kata ka ka ba ka jimut ka jimper khat nang pi ka puson ya kata ro fin yo khai ngamut hang ni ba ka ba ngimut dur kan wan kum ka jadu hapok ha ga jim me jongi ngamut ban ong hang ni ba ka wei pa ka phi kwa ha ga jim jompi ka de ban dan shwa hapok jong ka jimut ka jimper khat jompi bat hangta kan su urlong ha ka wei ka si so before achieving anything in your life imagination is the most important shim ya kanuksa jong unila ama strong fitip bam uni lama strong ulong ubru ubat nengkong haka perthe ubat lan nengkong ha ubanai uni lama strong umshel lalet shwa sha ubanai klanda mudur shwa hapo jong ga jabeng jong ulet shwa sha ubanai haka jimut jong bat ula raikut pangandai ban let sha ubanai haka wegaski bar kata ka ju kala urlong haka arpautri ujulai khandai drepu khandai he touches the moon uktakti haka sen ka banengkong ya ubanai Henry ngan ongipi ukta akti shwa ya ubenai haka jabeng jung hashwa ba unpoi sha ubenai hashwa ba pin poi haka taka ka ba phikwa ban poi haka jing jp shwa ba pin yo ya taka ka ba phikwa ban yo haka jing jp kan de ban dan shwa haka jimut ka jimba khat jangpi ni fimu kumno ba unila ama strong uki haka step jong ka arpotrik July khandai drip khandai unila ama strong uki thia bat ong ya lok jong ngan lek sha ubenai man takas driver seo rocket ya ngan lek sha ubenai shem la le kumta ulet shwa sha ubanai ha ka jimut ke jimper khat jong ha shwa ba unle physically ha ubanai menta ngan ya thoi phi ka kata ka shortcut sha kata ka jingjob phim dan kam pisa phim dan kam ban tristom bat kata ka trick jonga kan trikam 100% om tang 100% Henry chispa away person garanti ngan garanti phi ngatip pin so onginga ka kin kata ya tho ko ngi kwa ban tip ka kata ka shortcut kaba omdan kam pisa kaba omdan kam ban tristom bat kaba garanti ya ka jinjob ha ka jim ke jongpi bat kaba la ban penyo ya kata ka jinjob ha ka jim jongpi bat kata ka shortcut ka de ka positive thinking film dan kam pisa ban yo ya ka positive thinking film dan kam ban tristom ban yo ya ka positive thinking
ka jimut ka babha ka bami na ka mensim hoi ngalaban le ka yes I can do it kata kalong ka shortcut ka bakhra tam na ka manta ban job na ka manta ban yo ya kata ka jing job ka bangi thumu ha ka jing im jongi ngan ye thoi phi menta ya kat to kat ni banai pandap ya ka jimut jong phi da ka jimut ka babha da ka positive thinking wanam sha ya kata ka negative thinking kan wan ban pensniu ya ka jimut ka jong phi to yada ya ka jimut ka jing berkhat jong phi da ka tight security kumba ki sipai ha border area ki yada ya ka ri jongi na kata ka jingwan to jong ta ki menderi sekali ri jongi kumtaro ka jimut jong phi to yada ya ka na kata ka jimut ki basniu lada kata ka jimut ki basniu ki mut ban wan sha ka jim jong phi ka ba pensniu ya ka jimut ka jing berkhat jong phi bad ya ki bad penyap ya ki shi sandan hato fitip ka kata ka jimut ka basniu kala ban le ya ka jim ka jong phi kala ban le ya ka jimut ka jing berkhat jong phi kala ban dei ba phi kata kala ban dei ba finan ka ka jing ka jim ka jong phi kala ban dei ba phi la loss ha ka business jong phi kala ban dei ba phi la fail ha ka exam jong phi kala ban dei ba phi la penja ya ka bisa jong phi bat phi kata kali ni kala ban dei ba phi ya dom bot usamla le bat ka samla jong phi phone ya u le ni phone ya ka kam shim ya ka phone fi text kam reply isnyo kata kali ngan le kumno phi kata kali ya ka por da ka jing berkhat ka basnyu bat kensan ha ka por fi yo ya ka phone call na ka samla le ni na uta usamla jong phi barki ongi fi baby I can't live without you mentah ngan wanno man kendo ye pi kata ka jing kata kle shi sindon kan ja na ka met ka jong pi dine ka jabeng jong pi everything is in our brain ngan ye thoi pi ka jing puson ya ka ka basnyu ka pen kha ya ka jing pang ka jing shitong bat ka jing pen kendria ya ka ni ka jing perkhat ka basnyu kan penja ya ka jing pang na ka jing em ka jongi la fi perkhat life minute ya ki balong ki babha lani ya kita ka positive thinking but khat san genta ha ka shisngi fi perkhat ya ki balong negative ki ba pensniu ya ka jing im jongpi kim la ban expect ya kata ka jing bha bakan wan ha ka jing im jongpi kim la ban khemilenti ya kata ka jing bha bakan wan ha ka jing im jongpi shuba menta fi kwa ban penja ya kata ka jing sngai lani ya kata ka jing khia jong mat ka jongpi fi exercise ken ha ka por mesta masin ki thia fi exercise henry mensngi pat ke jimbam ke babam fi bam kulmar kat ke bapi yo fi bam hatu fi mut fi yo ya ka met ka phat ka bakoi pakia hatu fi mut fi laban pensting ya ka met ka jong pi the positive result won't come by negative thinking and by negative doing habang ong positive thinking kamut bangi dei ban trei kam artat kam shimut bangi tang super khat kata ka jing bhakan wan ha ka jing jungi henry habangi perkhat ya ka walong positive ngi dei ru ban trei kam kumbangi perkhat bon bha ki biru ki balong negative bar ka jabing jong ki kalong negative de na kata kadau kata ka jing khnyum kalong ka benta jong ka imlang salang jongi ke ka baphile ki bru ki criticize lene ki ran prasha efi menta ka sngi to kularenga ba phin om thing negative shu ha ga jing jopi phin prakhatang ya kita ki balong positive shim ya ga jing tho khana jong we na ki bru ka bakhrau tam jong na prathai Walt Disney amdon ki bru ki bomni tho lene ki bom tip ya Walt Disney la ong ba nadok por ka ba udangret usngau tenat bandro bat ukwa banlong u cartoonist u bandro ya ki cartoon Henry ukpa jung u balong u bru baduk ukwa yu ba unlong u cartoonist namar yo ya kataki opportunity ya kilat ban kama pisa langba jong kataka jingdro ka jong langba jong kataka ambition kataka jingkwa jong dan pisa ha kataka feel ka ba ukhol jong ula jit ban le ha ka jigim jong bat naga por ka por giju amai ukpa bat ukhol giju amai bat ha ka we ka sni ukhol ha ka jingdom u eno ya ka jing pule jong u eno ya ka jing jong bat mi no na ying namar u shania hala ka jong ka jingla ka jong ula yo I jangai ya ka lawe ka ba ki we kimla ban yo I markalong visible tang hauhi om hakiwe ti hakawe kasngi ulek man pen I ya kata talent jong ya kata jingla jong hakawe na kita ka publishing house ban pen I perthei ya kata jingla jong bandro ban uta o publisher uang memdon ka sap memdon ka talent bandro kelit no ula be yo lada ka dei yanga ya phi ya kata por nila pet daga jing sngo le ran ya kata jing sha insult bat kim not shu ban persyang arsik Henry om haka case jong uni Disney ula ong ya uta o publisher pi pim skau thu ya ka cartoon but umi na kata jaka Henry ya think positive holiday ya think positive hala ka jong ka jingla jong but haga we ka si ula lek ban pen I ya kata jingla jong hak Hollywood hala ong haka ta por ba udan tang $1,000 tangka hapla jong Henry shall doubt ya la ka jong ka jingla jong dan ying wai ban sa
usaha ka we ka ying ka badap tang da ki khnai man mit ha ka por bo thia ki khnai gi wan but ha karta ka ba ar pho ar u leisha Hollywood ha ka sin ka manang kong ai madan ki ba keliu man le ayu shita ba ka jing ong jung u kala penkela ya ka jimut ka jim berkhat jongki ba kala roman penkela ya ka jimut ka jim berkhat jongi fiti pu ong no ngan le ban shna film si Hollywood bat kan penkela ya ka Hollywood bat mentah ulong kumni kumba ulong ka Disneyland la shna mo ka Disneyland ka wan na ka kerteng jo pada ulong u kartunis u banengkong tam ha perthai ban shna ya ki kartun om tang ba urung ha po jong Hollywood Henry ula rule ya ka Hollywood u Disney u ong all of our dreams can come true if we have a courage to pursue them baro kata ka jing pos no jongi kin la ban urlong ladangi shlur ban bod ya ka anta ka singa shwa ba phin e ya ka ni video jangam ta ka singi ha shwa bangan pungkut ya ka ni video jangam ta ka singi be positive jangai na kita ki biru belong negative ha ka jm japi lada phi penlut ya ka por jang phi renggat ba kita ki biru ka basnyu ka jimut ka picing berkhat shisha ha ka we ka singi ma phiru fin solang ki biru ki basnyu ka jimut ka jim berkhat kata ka jing snew jang kata ka jimut ka jim berkhat kan por shapi kan por kum kata ka jingpang the disease that will spread out to you ngan kali phi ka we ka jing kali hato fitre bandi ya ka ka bajak khalia ngam tharai fitre bandi ya ka ka bajak khalia hak por phidi ya la dalap tang we isumbo siap dan isumbo mau madan hapo jong ka phin sabret ya ka himtre shu bandi ya ka hato fitre ban shong ha ka bajak khalia Hashwa bapin shong pin kan ther shwa ya ka jaka but hadinanta fence shong watang banlik toilet watang banlik shabaro haka jaka ka jaklia ninjutre mar simply ya ka toilet ya ka jing hang jong ka toilet but ada filap ba kata ka toilet ka jaklia hatu fitre ban rung haka ka toilet ngam tharai finlip ban shakawe ka jaka banlik penji omdan manoro ki bakwa ban pendon kam ya kata ka ke bala jaklia kumtaro ngan ongepi tupun khoi ya ka jimut ka jam berkhat jempi batu ai bakan long khoi tak berhaba ka long khoi hangta ka filap man pun urlong ya kata ka ka bapi kwa ya kata ka ka bapi thmu ha ka jigem jempi dina ma kata na ka por ngan jupun kam ha ya ni kintin im ya kata ka jigem le ya kata ka kam bapin long ka nuksa ka babahan na kam ta jokwe ngin second do pi ya ka part ki video tat hado ka por bye bye